香薇啊，你不配！不知好歹的东西。Parlok menta kasingin betang ya ke benta ke bakandai. Bat ngin ya sengap ke iba ke kemi jong feng yan ka don ban ong. Na bakalatip baka meng kala armet nau kun jong ka. Hato ka kloi ban pediang bat kentat ya ke Shangwei. Henry Shaw bangin poisha kata ke benta. Ngin sim biang nadu ke bastang jong ke benta ba pra. Na ba menin ngilahap ban kot no shiteng jong ke benta. Bat kenang baka num jom ke kana. Ngin yai biang nadu ke bastang. Nadu bagi kemi kik pa jong ki ya kren na ke benta lagi kun. Henry ngakerpat bat ai kuble ya kinong kersan baro. Bakinom so thaj. Bat lada pidang thamai wat klet ru ban subscribe. Hadin kijing ya kren ki kemi kik pa na ke benta lagi kun. Bat baka kemi jong ki kalakwa baha ban ya kren so thu no na ke benta kate kakam. Na bayo ofeng yan unyo briu no da ka wei pan. Na marba ka kun jong ki ka Shangwei kam don kun. Kum ta ban ye ba ofeng yan unwat da ka wei pat ka briu. Nang la ba un yishong bat ka henmen jong ka meng. Kenang ba kala wei jong ki ru kan shingan. Ka kmi jong ki kala yele kat bala ban pen so thu ba kala yalau kupa. Shapang ka jing im jong ka Shangwei bat ofeng yan ba man ka sngi. Na ba ka men sim jong ka kala thrang ba ban pen ye tho ya ofeng yan bat ka meng. Henry kupa jong ki kwa ban le kum ta. Lada longkat balong ru kadaihi kano sip jongki badulo ang ru ba ngaj ba ka Shangwei bat ufeng yan kidan pedang kecing bam yasup na ba ju i ba kin yatim watla kim yadon kun ha ka wei pat ka benta ha kata kamin kat ba ufeng yan udang yotia ka meng kala penher ya kijing mucing perkhat shikipor bala lej baro ha ka ba samla jong kaw lawan ban kular biang ban yai ne bat ban yai ij baitang yaka Bat bau la ong ru ba la shu ban jangai naka namar bau la it palat kum ta kat ba kadang perkhat bat ban le shu kum no na baladap ban ya bakla bun sin bat ufeng yan ru kum no ken ban rai biang bat usam la jong bat hakapor ba kameng kamut ban ya lam bat ban penithu shakik mikik pa ya lau jong usam la Hadin baladep shopping da kejing kemen kalawan yelam yu shaying hakate kapor Henry ka kemi jong ka kalong u ne bat kala keliru ya ka kertang jong da kejing dom namar ba kidang kham khna hakate kapor Henry usam la jong kameng ulaya thu bau de shuan tang mar kum tahi ka kemi jong ka kalong yu khilik no nang ne bat kala tan snan wud ya kameng shaying klam dakwa ban krani ei bat kum tau ne usam la jong kameng shuan Ula shusa marwe habar da kejing sosi harengkar uslam. Kumne ka kemi jong kameng tang maryarung kalak hang no ya kejing hang. Klem nasya ya usam la jong ka bon rung syapua. Kameng habala yo i kat kene kejing le ka kemi. Bat balanut ban le ben sat hi ya usam la jong ka. Hadu balanut ban payang ya usyabar marwe hapadang uslap. Klem da khot lem syaying. Kelas ngosen syaba palat bat kala ong yela kejong ka kemi. Henry ka kemi jong ka kalakin hit ban bat kala lej no. Kum ta kameng kala syukendar ya kejing khang na bala isen palat ya lau jong usam la syabar Henry usam la jong kau la syuperta ba lelai berlu ong ya ka bakan ko ngu ya la ka kemi nai pen sengap ya ususuan marwe udah jauh ki uman habala pau kejing syai ban hadu kat ne kumne baro arngut kila syue yam na syeliang na ba kameng kamlat syu bala syakhang Bat kalakan mauru watla na ying jongka kim sung bahkan yayat bat usam la jongka susuan Henry kalarai kut baik bat bat baro arngut kila kular biang bakin yai ne shi junam Henry susuan usam la jongka luang bau lahap bandit pule no kham sha jingai bat luang ya kameng ba la ban yalam lang ya ka Henry sawan pai bat suyai abben bat hakata kapor ngin saya dan lang luang ya ka Henry kameng waradin bakala deb ban kular ya Watla na ying kim suk Henry kanom kuslai kan yai don bat Henry tang mari ong samla jongka ba umpat la ban yalam lang ya ka syata kala dom bat kala pet no da ka ba penyelai sendan bat de na kane ka daw bat bala sya penya klat jubor hala ka kami nadu kane kapor ba ka meng bat usamla jongka ususuan kisanom yo syu ban ya kendu bat la syu khenya klat no bat basa penlong yau susuan usamla jongka ba unwan wat biang kadadu kini kipor ba menta Hadin ba kijing mucing perkat jongka kingam syakipor balalej kala pai bat kedup yau feng yen Henry wat ba kila yayat labun snam tadadu menta kum la syai tang marsin kithia namar kijing so per kamet kameng kala lej syaka kamrasum bat kala pusam rekhi marwei namar ba kala deptes hi bat lapau ba kala arman kumne hadin sitang sngi kala le khan baha bat kala wan ban kendu khnang ru ya ka Shangwei ka para jongka Henry kala syakali ban ha ka Shangwei Hato kala long balak loy ni am ban wan ra no ya kan nyau po million Henry kameng kala ya thu ban ha ka Shangwei
ba menta kala armet nau fengyan ka shangwei kala ong wanye thule yu yanga yakata shuan rabit nyau pomilian sapenan kam hima phaya u kat ba phamon marha kana kapor kala long ka jingnia ka bajai jai klem dakwa ban pen huri hura Henry tang hadin ka jingkran kop jong kamang batang marilek no ka shangwei kala ong baka kemen palat lada ki jing thmu jong kamang kin urlong shisha khnang bakan so thu anda kala jai hadin bat wadla kamang kala kwa palat ban kni ya ki jing don jongka ka shangwei kam shem la don jing khuslai bat kala kwa ban ban yi ka ban saja ha ki jing im jongka bat om slam tang hadin ba kamang kala perkhat ba kham don bor bat kham long trai mano hato dang la maka banya ka shangwei ka tengah trai jong u ka para jongka bran kala le cha office jong fengyan bat kala yam so si u fengyan ula persang ban kro ya ka Henry kala ong ba ka shifting palat na ba yo ini kun iba kapun in wan sha ka perthai klem dai por na ba war hadu kan mentaru u fengyan umpat syam la ya dai bus bat ka tengah jong u ka shangwei ka para jongka Henry la dala khasa ikun le ka perthai kan ong kumno yaki namar ba kane ka jingle jongki ka dai bala shuklim nalor ka tengah jong u ka para jongka ka shangwei Henry fengyan ulo ong to se yong sngap yanga kat ba udang kro kata kadang sosi bat jau mat bat kam syam lakwa ban sngap ya ka ka ba ukuran Henry fengyan ulo ong ba unsa sumar hok ya ka bat unsa le ya ki jingdon kam baro Henry ka meng kala phat ban da ka jing thmu ban lek no sha re sha Henry ha ka ba khadu tip upa da ka jane dau ka meng kala jam hin ka men sim Henry kala kelipat ya u hato unsumar hok ne amye nei kun bakalapun u fengyan lakular biang bat ong yes of course naba in salong ikun jongki Henry hadin kane ka jing yakran bat kular u fengyan kamang kala ong biang bakam kwa bai nei kun kan kha haposnong naba ka ngole ran ye ki bahaying Henry fengyan ulo ong biang ba unsa penbit penbiang hi yaka na dong shadong bat unsa ya daru na ki baro na ka banta jongka habalayo sngo ya kine ki baro kamang kalahun kemen sim jurun Henry ngin saya pej la kita ki jing thmu jongki bat balakran lupa kan urlong na am hadin na ba ngate yala de ngalamat ba ki jing thmu kim ju urlong wat habalamut ban penlut na ka banta kino ki kam ne ban penbej baro ki kala kong pong penban bat hadin katok ne sngi ba fengyan uladap ban sanya ka agreement ban ya trailang no bat ka root group company ula pha ya ka CC bakan penpoi kham kloi ya ka file sha ka te ka company Henry kalami penban ka jingyan ya tang hadin balaya no ka CC namar bau assistant ulu ang haswa ba ka operation jong baro arliang na ka company ulu ang hau fengyan bau de ben biang ya ka marit life tang markum tau fengyan ula bitar lap yau assistant Henry klempen slam hadin ka to kan sngi kila penlong ya ke meeting ke bahe bah na ke benta ke jingyete na baladap sign agreement bat ban penpau no sya ke perthai sepang ke company jong u Henry kat ba ke meeting kedang yai bat ufeng yan ru udang ajing kran ka meng ru kelawan ban sengap ke ba ufeng yan un kran ha kene kapor hato un ai burom sya ke tengah jong u ke shangwei na ke benta ke jingki ukerdan jong ke company jong u neh sya ka meng kami sis chu tang meri balawan ke meng kalapet kemat kin riang sya ke meng naba kami sis chu ke isi bahaya ka bat ha kene ke por hi la ya sngo bau feng yan ulakran bat ya thu ya ka story khendiat syapang ke jing ya linti jung u shwa bon poi sya kene ke kerdan ulapan pau sya kipat ba bau yang ha kene ke por bat ha kene ke klimat dileng ba ka tengah jung u ke shangwei haba kipat ba kilo ya sngo ya ki khana jung u kum juru karut company kilai thap tilang baro kum kada ke jingkershan ya ki kamba baha jong ke shangwei Henry kensan ha kata ke por bau dang sudap ya ro ya ke shangwei ke tengah jong u bat badang sudap thap kti ki paj ba tang mario ya ke meng u feng yan syam lalai ang shu la thang yong ngang bat la pen kut no ya ke meeting da ke ba u feng yan ula sha shon dur ba bat kum la syai ke meng kala phawan ye kendu ya ke shangwei ke para jongka ha ka wi ke jaka ke ba kenja ba Henry tang maria poi hang ta ke shangwei kala kali balai ufeng yan syam lawan ye kendu ya ka ha ke jaka ba kenja ka meng habali osngo ya kata kala ong penban bangan sapen poi no nyo million sha akaw jong phi tang ba phi dai ban kular no da ka ba shai menta kala ong ha ka wei ka shangwei ru kala ong kalong ka ba tip top la dalong kumta ka meng kala ong khublei shibon na ba ufeng yan lodap pan pendeng sati ya ka menen bat kalau ong ru basatang menta ki benai hi kan saya thono bat ufeng yan bat katakan salong ke jingi ap jong ka menta baro san snam habala yo sngo ya kanya ka shangwei kala sngo lengo ba na bala tip shai ba ka meng ka hen men jong ka
Kadon jing idei bat utunga jongka ufeng yan mentala kumbasan senam. Kumta kalau ang bakam poi perkat bau kupa jongka usu kuing unyo ya kakun ke bastat kebanang benjit yala ke jong kalawai da ke ba penjat penpra yala ke jing long samla bat ya ke long ying long sem ki wei Henry ke meng hadin ke jing syater yala ke para kadang nut pat ban ong wat kuslai pa na ke benta jonga kuslai na ke benta la jong bat hadin ba kala kampara ya ke shang wei da ke jing pu samrki kalau ong kumno padang nut ban khot para yanga kat bayau tengah jonga pat padang kuak ban yashong tang mar kumta kala lau no shis nan ya lau jing deng ubala pentit hi dau tengah jongka ufeng yan da ke boong ru ba kene ke di ke present na ke benta jong pha ngan ai lupa na ke benta ka singya tho ka meng ka hen men jongka ke basatar men simbha wala kata kadang nut bai ban peding Henry ke shang wei ha shwa ba kan lek no kala ong ba kane kam de ke ru Henry ka kwa ban penhun namar ke jing kwa apalat jongka na kata kadau kan penhun ya ke jing kwa tengah jongka baradin kan ya ke shang wei bran kala lek mi sha office jong tengah jongka ofeng yan na ke benta ban pendap no ya ki kam basa shapang jong u batang mari kendu hi kala aya ka file na ke benta ban ya dai bus no bat u Henry ufeng yan ha kane ka por la le pen ban kum bom banai ai bat ong ru ya ke shang wei ka tengah jong u bali phile kum ne Henry ke shang wei kala ong wat le bom banai ai ru am shu san ba ya ka bat wat ju le kum ba benut ai ru am shapang kane na ba ka meng kala ye ap ya me mentala san snam bat kala keliru na ufeng yan ha to i chisha ne am ya ka meng ne kwa ban penlong ya ka tang kum ka tiar ba ju pendon kam haba ke shang wei ke tengah jong u kala khlai lut na du do nut bat ther teng e ya lau jong tengah da ka boong ru hato 100% me it ya ka meng ufeng yan ula shu ngap jar bat ngole ran na bau dang mut ba ka lok jong u kam shem lapna shapang kine ke baro shapang ke jing de jong u bat ka han men jong ka pen ban menta baro kala pau perthai na ba kala tiplun kumta tang mari ong biang ka shang wei ba ka meng kala pun khun na u da ka jing bitar bat ngore mula ashi thap ya ka shang wei da ka boong ru la biang phawat bun tin shu sayo sngolut ki brio Henry wan la kata ka jing sha thapa u ka shang wei kam sngoyi ai kala ong ba mentala san snam kala shanya ya u kum utenga bat kada idri u pen ban ula pen isi kala bat namar ki jing le bom khin snap jong u ka shang wei kala thap kala kham e ban ya ka jing thap jong u mat ha shwa ba kan lek no ka shang wei kala ong ha feng yan utenga jong ka bau dei ban san pendap ya ka dai bus pe para po ar psau kanta lamda kumta kanom don porshu ban pen slam na ka benta kane ka jing dei habala yo ban plalut bat sanga teng e ya lau jong tengah ka shang wei kala mi chen dat no na ka office jong u klam da krani e shu kane ka jing poi kan san ka dai bus pe par ha ka kti jong u na ka tengah kala pen bitar bat pen kuslaimen sim bha ya feng yan na badang don shibun ki kam basa ki badang hap ha ka kti jong ka bat ha ka ta ka mit jong ka ta hi ka sngi layo i bau ka jong ka la bitar bahaya ka meng ka hen men jong ka namar ba kala penyat hi sop ya ki kam hapo ke company Henry namar ba kupa jong kau la bitar bah ka meng kala shu ai daw no da kum ne kum tai Henry kupa jong ka sham langai ya kata namar ba la su thu ba kala dei ka kam ba sop jong ka hi Henry wala kata kadang nut ban ai nya ya lau jong kupa da ka ba ong ru bau ai man ba ya ka shang wei kat ba ya ka pat usu complain bai man la ka por habau kupa la yo sngo ya ki jing solution tu jong ka ulamut ban ashi thap Henry kala panya khlat no ka kami bat ka kami jong karu kala le man tim ya ka meng khnang bau kupa jong ka unum song thu ba kila ye le lang ya kane ka kam Henry namar ba ka meng kala anya biang thar ya lau jong kupa kala sha thap yang namar kata ka kami jong karu kala bitar kala pan ban ha kupa da ka ba kno kumju bau ai mon ya ka shang wei ju ong i ai kat ba ya ka meng pat uthnum kum tau kupa luang ba so tanat lano ru ya kini ki jing le jong ki bat da ka ba berthen ru tang e balada kam ya break up no bat ufeng yan kanom dei shu ban wan ying haba ka kami kala yo sngo ya kata kala pasang ban pensu thu ya la ka kun ka meng bat ba ka dei ban break up no shis dan bat ufeng yan Henry ka meng kala ong ya la ka kami ba kala yo bri u ba ka kami jong ka hi ka kwa balei pat kan pi pha plait no bat klam na pen ngap ya no ka meng kala shang bet kum ka bos ha ka sofa da ka bo ong ru ya la ki mi ki pa ba menta kala armat na ufeng yan haba ki mi ki pa kila yo so ya kata kila kendit thread kam tam ku pa jong ka bom sham labna ya ki jing le jong ka ula dap da ki jing so sik thang bom la bata ju bar war haba ka mi hi ka ba pen sedang ya kane ka kam bat ka bala ai bai sang ni la ka khun ba kan ya yat bat utenga jong ka para ufeng yan menta kala dum tliu ki jing mut jing perkat
Nabakam syam lalak bon mudur baka meng kan armet no. Kumta kalau ong ya ka meng bala syaihi kadai ban limi no sya hospital. Na kebenta ke jengkot jengkia hakamet jongka. Henry ka meng kalau ong ya la ka kemi ba mensyua. Kila khang persyak ya ka bakanya yaj bat usam la jongka ususuan. Tang namar baka kemi jongka hi ka kwa baka meng kan ya poi bat ufeng yan. Ulok jongka para jongka kesyang wei. Henry mentah pila kentat ya kijing tip baro. Ukpa tang mar yu asngau ya kijing plaka kun. Ula supaya ya ka kemi jongka. Bat ka kemi jongka kalau syepting bah kumta kalau ong ya ka meng. Bakam syam lapha bakan le kumta. Henry kadang mut tang kumpar loken. Bat ka kemi jongka kalau athet keti ha kan ya kapor namar badon ukpa hajan. Henry ka meng kalau nang ya thu susu. Bamen syua te phahi. Kat bamen tapat ke kentat mardor. Habau ukpa ula yu asngau ya kan ya ula ong. Bakan ya kijing jabaro kadai kijing le butu sop jongki baro arngun. Henry ka kemi kalawan syajan badda ke baong om day kumta. Henry ka meng kalau ong bakam kwa banyannya. Namar baka kemi jongka ru katip ya kane. Nang ta kala keno ru ya ukpa jongka lai paujaj. Namar kata ukpa jongka ul ong mi no syis dan mentah-mentahi. Bat wat juan syu syajing. Namar kane kadai kijing kesam jong u. Haba kala jakum ne ya no pin keno. Lemda ka kemi hi kenompan sedang. Henry syua bakan mi na ying kala dawa na ukpa. Kat beumpat pentit ying na kebenta jongka. Kanom hun satya. Nabakam kuak bakan long tang kanong bat momati na kebenta kesyang wei. Haba kikmi kikpa kila yu asngau ya kikentin bakhor jongka. Ukpa ula syubat yala kesyadam. Bat kekmi jongka kala kelon hasuki. Baradin katokan ya sengi baka meng kala mino analaying. Kala pha ban wan syau ya kepara jong feng yan. Ha kawai ke restoran habar. Henry tang maria poi kepara jong feng yan kala lingo. Bat kala kali na ka meng pila armet sisyase. Kameng ru kalau ong hoot kumno pitip atau ufeng yan ulaya thu mo. Tang mar kum tahi ka para jong feng yan. Kalau ong ya kameng bakan ya thu ya ka kemi jongka. Ba kameng kala armet na ufeng yan. Haba ka kemi jongka kalau yus ngo ya kata ka kubor. Kalau dap da kecing kemen bat sengu iet. Na bala yo da ka persa ka badon kun. Bat lapau ba ki bahayi ngasem jong feng yan ru. Kim so tenat syu ya ka syang wei namar bakam don kun. Ki kemen bat kameng kum ta ka kemi jong feng yan. Ula ong ya ka para jong u. Ba ka dayban aikran ya ka meng. Markum ta ka meng kalau ong ya ka kemi jong u wat sngoi ay. Na ba ufeng yan syam la ya thu ya ka ay ka balaja. Bat bala pentip tak hadu kan ya kapor. Henry wala kata. Ki bahayi ngasam jong ufeng yan ki kemen baha. Bat ka kemi jong u kala ya ro baha ka fun. Badang la ka meng shibun ban ya ka syang wei. Henry kim tipat ke ay ba ufeng yan unsa jo mat nang ne syakman. Na bakat badang mi kisngi ha ka jing im jong u. Katau nang serta. Henry parlok ban beteng ya kata. Ngin say kenduk bat piha kebenta basipau. Kuble ya pi baro.